Usimbun Menteri Rangba katanat kampo yeng ba Preston Tinsong wala pentip bagi pulit kilat hai ka kanhun Special Investigation Team kaban toke je ka jingsha penyap ukna nyosnem hanong ra bat kular je ka jingkem kloy yakinong le pamman ki bedan kti hakani ka kampentrim bashir khai Ulayat hu baya ka SIT on yalam hido Superintendent of Police ka East Khasi Hills bat ka jing toke mentak la ya chakman Pi akabe dei jipat kan ke jingjia ka pasngosi ngathai paslem ka jia shwa ya itu ikna kan thei ikhluk te menta ka jia sakane ka we te nakaliang jong ka sarkar nakaliang jong ka police department ni parok koi nila persang puj pat bor ba ngilong ki brio ki ba pikir bagin long ki brio ki ba ready ya kaban meet ya kini ki challenges parok koi ten rei wat la kataru aga jing persang menteri sitom na kaliang ni polis dang mi ihi kini ki jaj criminal ki cases ki ba teng gajia da kadiang teng gajia da kamon bat kam pam ke jing jia ka bompat slem na ka ju wisnong na po nong ra te akabai dei bat kani na du katukas ngi hadin bala ki ai da ke fire ya ke jing jao tu ba peli kulung te ki pulit kila on the job kila ya chikaman te ngathrai komo opi menek la yo ko to met bo pli jong kulung te komo long menta na kaliang apulus gan empat ong kumno na marka investigation kolong in full swing but ngangit skep satang kandiat por ngin yo lut yiki jing shabro kabajia hadu ba uneu kulung bo pli u innocent soul u bom tip ya kabne kendo bale ki penyap namar man meneng ila de pa sap la na bita ka pos mantep nyimpat yo in report ten rei na kaliang jong ki police jong iru ki ong karu komyap ka balong suspicious bale se ka dei ka kenja murder case ka ba jia ten rei kata ngimla ban ai ka conclusion kumta ten na kaliang jong ki police ko mapi menta kim thia kim dep menta ka mit man la shai ka mod hadu ban yo ya ka jing shisha na kermen scam no ba muslim shu bakin yo ya kanika jing shisha borok ka bajia ka jing klat no jong uneu khulung babli ten rei nakaliang jong ka government nakaliang jong ka police force ka kam ka ba kila kalong ban pentingna ba kino ki jingjia ki balong kampam kum kini ki jingjia ka bajia yau neu hepre kalong ba ngin lap nadu tenai balai kala jia kamne ketang ba ko mau pi ki pai ba nong sok nong ki deban tip ya ki jisa kum mangila le investigation ak tu yaitu ikna khulung kan thai ngiyo ya ki jisa te mentaru akabar dei bat kan ka kam ngati kena ba ko mau pi ba ngiyo ya ka jisa baro bat ya kan ni la kaliang jong ka police force kan sale la ka kam dia kiba buam kiba ai kita ki tempat ame cari komersial ki lebih bakal siap untuk nak mengusnam imat kadang kata ka kius mensono atau pi jon ni orang orang kaya kan temnya gejing ngaya kan ni rong ampat ong kumno ru deng ta mong pi namar ba ka police team jongi menta full kam thia kam dem banwat ya ki jing shisha baro lani mano bale ya kan ka kam kat hadu ba ya kamen se melului ukhulung ukna hadu banda penyap kalong ka ikai ka ba hakajing perkhat beriu ka bam sngau la long ka bam la ro ban pediang te ko mo pingan nomnot ban komen halor kata tat enda nilayo ya kajing sisa lengba kajing thwet ka ba jur jong ka police team ka jongi